Hadien ka jingjia shlei um kaba khah khah ha ka sor Nongpoh bad ha ki shnong kiba marjan jong ka sor Nongpoh, kane ka dei na ka daw ka jingtrei torti jong ka National Highway Authority of India lane ka NHAI, kaba la wanrah shibun ka jingeh ïa ki nongshong shnong, kumjuh ruh ïa ki nongleit nongwan kiba nabar ka jylla ruh kumjuh. Ïa kane ka jingjia la sakhi ha man la ki por ba slap ka bneng. La lap ïa ki surok ba ki la kylla kum ki thwei lane ki pung. Kane ka jingshlei um ka la wanrah ruh ïa ka jingdheng kali ha kane ka surok bah. Halor kine ki jingjia, u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la leit syndon ban pynpaw ïa kine ki jingeh sha u Chief Minister ka jylla u Conrad Sangma, da kaba leit buh ruh da ka jingthoh ba un pynkren sha ka National Highway Authority of India, kumjuh ruh ban pyndep noh ïa ka jingkieng ïaid briew lane ka foot over bridge kaba ka National Highway Authority of India ka dang pynsah teng. Da ka jing